Na Rympei U ka channel nabynta paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ka nurse ka badai nari India ka batip kum ka nimisha priya ka bala sya rai phasi hakari Yemen an phasi no iaka haka khandri tarik jong neu banai ka nimisha priya ka balai phonyo snam karta na Kerala kala sya rai ban phasi no hadin bakal penyap no ya ubriu na Yemen utalal abdo mehdi u Samuel Jerome Baskaran ubalong rukum ubriu uba trei monsngobha ba yakren bat ka sorkar Yemen bat ki bahyeng hasem jong utalal ula pentikna yakani u Samuel uloong ba lapen mi iaka hukum ban phasi no iaka haka khandriu tarik jong neu banai bat menta ka shong haka jingsiu haka sorkar India ban iarap iaka priya ka sorkar India ka ju yakren bah bat ki bos sorkar jong ka Yemen kumju bat ki bahayeng jong ka priya kala trailang bat utalal ban pli ka klinik haus nem aja khat saw nakadaw kat kum ka an hab ban ye trailang bat utrai ri habas dang ban tre tamba haus nem aja khan riu la ujor persya ya utalal hakaba ula sya kemno bat anda like ula beteng biang pat ban pendik bat ru ban keni no ya ka passport hadu bakam yo shu ban lek phai na kanikari haus nem aja khan nyau ka priya kal ai dawai ya utalal khnang bakan yo ban wat ya ka passport jang ka tangba ula yap no nakani ka jing khlan bor palat jang ka dawai hadin kani ka priya bat ka para bayat trelang bat ka na Yemen ka hanan kala ot leng khot leng khai ya ka med yap jang utalal bat ru kila bread no ya ka ha ka top katkum balong menta ka priya ka bana palakat district jang ka jela Kerala karang sya set hapo patok hasana kabapek bat penya daki Houthis haus nem arja khanyo ka kasari jang ka Yemen kala rai ban penrem no ya ka priya baka penya ya utalal hadin kani ka Supreme Judicial Council kala penksan ba ya ka hukum ban phasi ya ka priya haus nem arja apusaw bat ya kani la menjuru do presiden jang ka Yemen u Rashad Al Alimi ka priya kala lek sya kanong ba sana jong kari Yemen da ka balai lang bat ukurim bat ka khun jong ka haus nem aja khatway ban tre kum kan nurse tang ba ukurim jong ka bat ka khun jong ka kila ha ban lek phai no haus nem aja khat saw na kadaw ba la shem shitom ban yo ya ka pisa bat ru bakala khe ka thama ha Yemen ka bala khanglat yaki ban lek biang sya ka priya